play pi baro ni pidang so mai pish kini ke tuk po mita ke jan me chwa bin sedang tingin pa shrimat pekong san lapan long ya ke jingle tes ya palat khat san lak ngut gibriu tang hapo kini ki arpu saw kenta kiu ki bakot shaka prapuai pon nyau saw na kashispa rai ka sarkar Meghalaya ban ai jing ithu da ka anya ka kam shna wan ha ka jela Nakadaw ka jing theru lakba twa ki kendo ha ki bobon tili ki jaka ha ka jela layo se ya lai tili ki met yak balash sha tap lop ha ki kendo haluwa lum paring Bat lapen kam ya ka bor bahakli do ban khmi ya ki jaka puli medical balatip kum ka National Medical Commission ki kubo babnya ha ka jing ya kun persha e ka klam COVID-19 la dep pan le tes ya palat khat san lak ngut ki briu hapo barok ko keri tang ha kini ki arpusaw kenta baladep tat haduk mentala dep ban tes haduk kumba nyau klur ngut ki briu ha barok ko keri ha ka ba ka India ka dang yai peteng ban long ka bastet tam ban pelong ya ka jing le tes na ka jing dang tang na ka ka jaka le tes ka National Institute of Virology Pune ha ukala lingkot mentau snem ka India menta ka don haduk praspa khat pratili ki jaka le tes ki bakin thop ya pra pusaw tili ki badai ki jong ka sarkar ba nyau spa lai pusaw tili ki badai jong ki riu shimet ka India ka dang yai peteng ru ban long kari ka babon tam ki balakot na kani ka jingpang ha kini ki ar pusaw kenta bladep ki ladon haduk kumba prapuai hajar ngut ki balakot kat ba ki balakot baro ha kari tat haduk menta ki latam ya ka sau punyau lak san pun riu hajar ngut ki balong kumba prapuai pon nyau saw na kashispa Kakin hun ki menteri jong ka sarkar jilla nin ka si kila rai ban ai jing ithu no da ka anya ka kamshna wan ha ka jilla da ka ba minjur ya ka jing terwa ban thau ya ki kendon na ka benta ki karkhana shna wan bat bandi ya ki wan so ba pin mi halayin ka sarkar jilla kala shim ya ka ni ka rai hadin ba kala so thu ahlor ki jing mentoi ki ba mi na ka jing shna wan ha ka ba ki la ban kin tiu ya ki kam rap so kam jngo kai per thai bat ru ban kin tiu ya ka yo ka kot jong ka jilla menteri rang ba ka jilla ko ret ki sang mau la pen ka sarkar kan sathau ya ki kendon ha ka ba unu riu shimet ula ban shna wan man let dia ha ki yo ki hat u konrat lai thu ru ba ka bai khajna na ka benta ki ni ki wan man kan long tang kumba shi spa tingka na ka benta shi sinduk bat la pelat ya khajna vat na ka benta ki nong pen mi wan kat ba ka license na ka benta ban shna wan kan long nyau hajar san spa tingka na ka benta shi snem produce sometimes goes to waste. They will be helped with this particular process. Ad valorem that is paid by these home-made fruit wine producers will be much lesser compared to the other products, and we strongly feel that this will really boost not just the overall the wine sector, local wine sector in the state, but I think it will go a long way in helping the farmers also who produce a lot of fruits in the state. So this Kakin hun ki menteri hinan kasngi kala ai jing minjuru ya ka jing terwa ban pendrai kamlang ya ka Chief Minister Rural Development Fund but ya ka Chief Minister Special Urban Development Fund ka basong dor pra klur tingka bat saw klur tingka habe kren ba kilai pathai khubor hadin bala wai ka jing lang menteri rang ba ka jilla u konret ke sang mau la pentip ba ya ki ni ki song pisa on pentri kam ling ba ki tanat Urban Affair but Community and Rural Department haman la ki jong ki jaka ki wei pat ki mat ki blai kren ha ka ni ka jing lang hinan ka Kalong halor ka Meghalaya Settlement of Areas Ordinance, rules for Meghalaya Settlement of Areas, 8,000 arpo, ka remission of stamp duty on emergency credit line guarantee scheme, but PM Swanidhi scheme, ka Meghalaya court fees, e-payment, but ka jingpendray kam ya ka Meghalaya Mineral Says Act, 6,000 khandai spa pra. With this, we expect that the overall revenue of the state also will improve under the cess. We used to receive a cess amount of about 48 crores in 2018-19, and it increased to 73 crores in 2019-20. So we expect an additional 40 to 50 crores more to come in with the change and addition of these new minerals in the cess list.
Na ka jing theru labba ubajur ha kini ki khindiat sngi kala don ka jing tua khindo ne ka step ha ka pon riu buji ha ka ba sangut ki brio kala sha tap ha ka khindo ha dhobi khat lower lumparing na ka liang ka fire and emergency services ka SDRF ka tanat ki pulit bat ki pat ba kadang ya chakmat ben penlong ya ka jing a jing arab ha ka ni ka jaka kat kum ka khubor balayo lum lai yo man say ya lai tli ki met yap na ka ni ka jaka kat ba ya ka met jong ka wei ka kan thela subaba kala sha rong no ha ko na ka ni ka jaka ka Indian Meteorological Department kala pen bana ba kan don ka jing ther ulap ba hakikat tu kat ni ki benta jong ka Shilllong ha ka arpusau terek bat arpusan terek mentau bena Menteri Bakmi ia kata disaster management ubah kermen untuk bahaduk menta kidon haduk khat arngut ki brio ki balayap na kadau ke jing tua kendo ha ke jela Ya ki election sya ka yeng dorbar thau an ha Bihar on penlong ha ki lai benta ka ban sedang nadu ka arpu pra terek urisau bat ka jing nyau ya ki vote kan long ha ka spau terek unai wing kindon hadu kumba nyau puai tili ki constituency ki ban penlong ya ka jing thep vote na ka benta ki wat baningkong ka ban long ha ka arpu pra terek urisau khandai pasau tili shuki jong ka wat ka baar ka ban long ka lai terek unai wing bat nyau pu pra tili ki shuki jong ka wat ka balai ka ban long ka nyau terek unai wing ki election commission kan sarai ru ban penlong ki election shiteng samoi na ka benta ka wei ka shuki ha lok sabha ban riu pasau tili ki shuki cha ka yeng dorbar thau an ka jilla hadien bala dep ban penlong ya ka jing elang ha ka arp kandai terek mentau bnai ban a jing tip ya ka por thep vote Langut ki brio ki ladu yala ka jing imbat sha rong no na ka jing shlei ha West Khasi Hills nen ka step kat ba langut ki wei pat ki la mensau ha ka jing tua khando ha ki jaka ba pher jong ka district ne ka step arteli ki yeng hanong ston ki la julor na ka jing tua khando bat ar ngut ki bala mensau la pen kit sha nong ston civil hospital ban yo ka jing sumat kala don ru ka jing tua khando ha upper new nong ston ha ka ba ka wei ka yeng ka la julor bat wei brio la mensau jur Nadu menta ka sngi la pentrek kam ya ke National Medical Commission ha ki ka jaka jo ka Medical Council of India ka ban long ka bor bhakli do ban khmi na ka benta ki jaka puli medical hadien bala pentrek kam ya ke NMC la pendu no ya ka Board of Governors ka bala IT ka apun riu terek unai lor ar hajar kha pra ban khmi halor ki rukom tre jong ka MCI bala pendu no ru ya ka Indian Medical Council Act ka bala dep pentrek kam ha ki ni ki riu pusau snem bala dep la jit ru yo Dr Suresh Chandra Sharma ubade uhe barim ka All India Institute of Medical Sciences na ka ENT Department Delhi badlong kum uchaman na ka benta laisnem mentapat ni pet ya ka jinglong juman ka sibneng Kajing shit kalong apu wei 0.9 degree Celsius bat kajing kriat kalong khat 0.1 degree Celsius kajing ngam ka hawa kalong shispa na ka shispa ha ka pomen step bat khandai pun reu na ka shispa ka po janmet kajing hap slap kalong khandai 0.1 mm kandon kajing hap slap bat kajing te du perthat ha Shilllong bat ki jaka ba marjan Shaban penkut ni phai biang sa sisian chakimat bagongsan Lapan long ya ka jinglet test ya palat khat san lak ngut ki brio tang hapo kini ki ar pusau kenta ki ki bakot cha ka prapway pon nyau sau na ka shispa Rai ka sarkar meglaya ban ajing ithu da ka anya ka kamshna wan ha ka jilla Nakadaw ka jing ther ulapa twa ki khindo ha ki bobun tili ki jaka ka jala layo se ya lai tili ki met ya bala sha tab lup ha ki khindo hallo lum pare Ba la pentri kam ya ka bor ba kli do ban khmi ya ki jaka puli medical relative kum ka National Medical Commission Parlok ka tung la poi shuk bukut jong ka thuk ku bor jing mi ta ka jan met hadu mi ni sham biang bit pila sha ki si kum le phi baro